Kublai perlok sa simpan ngai kublai biang epi. Ya ki nongpet bat ki nongkersian na kapor ya ke jeng pen i ga jonga. Syapang ki dawai kasi bat kiwai ki jai dawai. Dia hoi ki dot arbenta kawai kadai ka advertisement bat kawai pa kadai ka jeng hikai bat ngan penhikai na kamta jongki ba pin sinahi. Bat kani kawai kadai ka advertisement ga jonga nak benta gitu ki jingpang ki bapher nak benta ki jongpi ki baiba. Habau pipet kumne i kum ka dai. Habau pipet kumne kadai tang ka ka basngur. Henry kani kadai ka dawai ba na ka benta ka jingpang ka jong breu. Menu ngam patju pelat ya kani ka dawai. Henry menta ngalak sedang banshna ya kani ka dawai na ka benta ki jingpang ki jongpi ki baiba. Dia haswa bangin sa batai na ka benta kani ka dawai ngasuong ipi ba ngan spun kan mau ipi ba ka cakai dawai ka jonga hang ni hanong spung kadai be man kasni bat hangtei hasadeo hangtei ha jan opar silong kadai be singi balang lani ka Wednesday kumba ong kiktin nongwei ndrei hakaktin kasi jongi ni ong kasingi balang lani kasingi balai kapor kalong nyau siteng menstep hadu ka baje janmir tena pedang jong pi yo le se fidon kam ban sumar kinu ki ja jingpang sobha sa phone sa kontak ke nombar bangin sabu ha ka description ha kapor bangi pelat ya ki video ka la don lupa nombar jonga hangte bat kawai ka jing kerpat ka jonga ip sobha da phone wat nom text mario ngamlap ban ya text bat pi te shufun by direct ladang alap ngan sakren bat ngan batai ya pi bat lada pi shutek haki whatsapp lane haki message jenja bahayanga namar ba ngam ngateng teng ngam ju yo pan page phone te kabha ba shufun by direct wat nom ting nga kloi ban kren na kamenta jong pi ladang lapor te ublei unkur kui pi lang baro te yano ngine sedang no ya kani ka jingpatai ka jonga naka benta uni udawai ubang adang sedang sina menta POE kalong tangkum ka ndrai uni udawai ulong baklain ba bat sibun ki balayo koit naka benta uni uja dawai te uni udawai udai naka benta kini ki badon kenyang ha ki beniat bat kini ki badon lasam ha ki do beniat kalasam ki badon ha kini ki do beniat ngan ai bet ya kani ka dawai ba pinta ba pin biat ha kitu ki beniat ki jongpi bat kitu ki beniat ki bala long korop bala ki une udawai ula ban pen ru de ho ki don ru kitu ki jaj kenyang ki bala bam pong ya kini ki do beniat ki jongpi henry lada pinta yo nu dawai ho chipang kalong pedung rai tang sipang kala katuka do beniat ka jongpi bat beniat jongpi te ringkat bat une udawai ta ngan ai ru bat ki dawai bandi khnang ba kitu ki khnyang kin yap kloi khamtam ya kani ka lasam beniat kalong ka ba bha ba pinwat ya ki kenja dawai beniat kum ulasam henrai mentang ngala yo ya ka boj bat kastai ka bangang asna yo ni te ki babun kila jam ba kila jam ha te ki don ru ki rangba ki kru ki tumen ki bawan banta yo di dawai te ki bun ki bala jam menta te yo le sin op deng jong phiru phidon ya kini ki lasam benian te sobha sa phone sa kontak ya nomor pangin sabu ha ka por bangi la pelat ya kini ki video te une udai tang na kamta ki dawai beniat lane ka lasam beniat te tangkum tahi perlong kublai shibun ngin saya kendupan ha kawai pat ka video te sa phone sa kontak yang ha unumbar bangin sabu
ha description te tang kum ta hi khub le shibon